Ha ka sngi ba sdang ka dorbar mang tyngka jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Chief Executive Member u Bah Pynïaid Sing Syiem u la wanrah ïa ka mang tyngka jong ka snem 2024-2025, kaba duna 4,33,410 tyngka. Ka dorbar mang tyngka jong ka KHADC ka la sdang ha ka 11 tarik u Lber 2024 bad kan kut ha ka 13 tarik u Lber 2024. Ha ka sngi ba sdang ka dorbar mang tyngka, u Chief Executive Member u la wanrah ïa ka mang tyngka kaba long 329 klur 7 lak 710 tyngka. Bad ka kham heh ban ïa ka jingmang pynmih pisa jong ka council kaba long 329 klur 2 lak 67,300 tyngka. Na ka liang u Bah Pynïaid Sing Syiem haba kren ha ka dorbar u la kular ba na ka liang ka Executive Committee kan ym shongthait ban wad ïa ki lad ki lynti ban nang kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ka council, kumjuh ban nang pynbha ïa ka rukom treikam jong ka council. Bad nga kular hapoh ka ïing ba don burom ba ka Executive Committee kan ym shongthait ban wad ïa ki lad ki lynti ban nang kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ka council, ban pynbha ïa ka rukom treikam bad ban peit bniah ïa ka jingpynlut ba ka dei ban long barabor kaba 2 tyngka. Wat la ka jingmang ïa ka jingpynlut ka long baroh 329 klur 7 lak 710 tyngka. Ka kham heh bniah ïa ka jingmang pisa pynmih kaba long 329 klur 2 lak 67,300 tyngka. Sa shisien pat nga ai khublei biang ïa phi Shongknor ba don burom bad ïa baroh ki dkhot jong ka ïing bad ka jingkyrpad ba phin ïa mynjur lang ïa kane ka jingmang tyngka budget bad ban ïatrei lang bad ka Executive Committee haba kyntiew ïa ka kam jong ka council. Khublei shibun, Mister.